ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ni ka Meghalaya Scholastic Aptitude Test haga kan real tre ubnai March haga poshi pawje ha Shillong Tura bat cleariat. Kumshi bentaman perking bhai ya ka jingkai bean ki barjala hapo upur usam ka Khasi Hills Autonomous District Council u Chief Executive Member uba penyat sing CM ula pentim basyan ki salit ban kendang ya ka yau belaseng ki barjala ha kalibari ka badan syakathan ichamati ka badang hab hapo ka maulong serdarshim habakram mikala pathai khubor uba penyat sing CM ula pentim bagla deb ban patha iki CM bat kinong sinshar ba kimdai ban kensting bat ula penpau ru ba ka jingwan jeng ki barjala ban seng yau thamai klem jing tip ka council kala ban dei daki brio ki banabari India berkani ke bujing mala daki le yaki kam snio te kumba phitip nakalyang jungi la dangshen ngila le her shepo ichamati shamajai ban lap dalade si ban sakhi dalade kumno kalong kaman kani karkom yakhai ki barjala the ki babon ngilap le skide ki bam biang ki kot kisla apo majai te ngiyo khuboru tang masin dep lek mengi tang hadin kat tu kat nesi sedang biang ban persyang ban khayi te ngila issue da ka closure notice yaki te shen ngin pha biang ban page but nakalyang jungi ngi ai da ka jing tho ka ba ting e yaki sim kinong sha ba kimdei ban shongklik ti nakalyang jukiru kata ka bening kong mo po majai ka ba arpat apo ichamati kumba phitip kadon tu ka jingja ka ba la khlat no samla lurshai nyota we ne ki khot jong ka Khasi Students Union ha ka po bikilik penlong meeting hang thipo ishamati tingiyo khubor ba ki don ki kenhun ki bangimla bantip ki di ki breu ki ba na e henry kumbala ban suthu pat ki ba bon hi ki debe ki bam ki di ki breu ba shuan shong buhai shnong hang thi ki la sedang mentai ka ban seng yo hakawai pa ka jaka te ya kan ni ngala dep khot ya kinong ilam na po ichamati na po ka ilaka maulong but kiwe ki badan institution jan ban ya ai ki jing trai lang bat ni but shen nganam pentip selano ndre shen ngin le dalade ban kham ya kan kayo te kanir ka de ka we ka ba ngim sutanat namar ba ki ya mon ki ya like naka no ka kendon an joka KHDC tingi don ya ka Forest Act haga jing sha de lada ki kwa ban seng yoru ka de ban wan lingba ka shnong ka hima ban poi shangi den re kumba long hadu menta ki klem wan pentip sha ka shnong ne sha ka hima bakin apa ni ka permission ban seng yo te kan ni kala de lupa ka yo ka balong PI te ka ba ngin bu stang i kasngi bangingin le penprang in le kham no ikani ka yo bi anje kini ki barjala ka yangru halo kanong rim banang perking shushu habede ka jing ka khayi ka khabar ka balai lan daki brio ki banabar jonga jela leni ki barjala te non tribals ki bangimla ban pediang lada kimdon ki kot kisla ki babiang wadru lada ki donru ya ka bangi dei ban airu ngin ada kanong rim ke bangi dei kentai ngin kentai da kanong rim de namar ka daw na kalyang jungi ngin nampak shong type let's say ka tu ga jing khnra trading license ngin nang beteng tang shudap ka session nang ni shkmat namar ba ngi suthu kamde ka basuk ka jing e ka don hangin namar ka enforcement department ka trade ba enforcement ngi don tang kumba nyopung tam ki staff ne ki enforcement hangi te ban pet ya santali ke district kamde ke besuk kerpat pat lingba ki ramba shnong lingba ki seng bhalang ki ba ye kari ga jak rejungi ban ai ka jinge trai lang bat ni ban pentip chingi lada don kino la sikiba ya light ye ki jing don kam la siki kot kisla ki ba biang ban pen i bakin yo ka trade license nangi te ye ki bam biang li ki kot kisla te pila tip hi kat kum ka trading by non tribal regulation kat kandai spa san pusau nginam la hi ban ai like luat iki ban khai
lada kimpat biang kekot bat kadai be yang itang bat syukhang be ya ketaki dukan ni ki jing trekam ki joki ngi ong barjela ndre dangi lap yo la sikim dei ru barjela ki de ki barri ma kata ka ba khamma si ki de ki bangladeshi ki ba yo rung tu shani shari india tentang ki le ki kam sneo ki fer ham tipo khaput te ka basuk bahai ki ban light pet namar ba ka border khajan ki la yo pet te nak yang jungi takadang ni pikir ba but ni long concern nam ta ki nong shong para dok prasnam jungi stage border ba ki nam dan kanu nu ka jingja ka basu sungi nang ni shikmat te kata ngin hab ban perking nak yang jungi